15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Karamkla Valley Warilang Viewpoint kebetulan hakasnong nonglat Mauthat Raishan Block East and West Khasi Hills District kan nong kawai na kisnong kapan krengi kinongwan jongok kai perthai na kajingdon jongka yaki jaka bat kiwa bat kilum kibai tenam kedi jaka kedon hatam jongka jaka jongok kai perthai kabujutip kum kamar kham lane ka dom murok Viewpoint hakane jaka kidon kijing kieng kawa kabaki khot kawa rilang bat kadon ru ka Viewpoint kaba itenan kini kesnong ke jengai kumba arpusan kilometer ai na mairang kabadai ke headquarter Jongka district bat banpoi syagani ke jaka ke jengai kalong kumba lai kilometer duna nasional hagji kran bot secretary ke VEC snong nonglai ba apka lubes thaba ule thu ba jinglap ye kini ke jaka ban penlong no kum ke jaka jongok kai perthai ke de hadien ke jing khlem no ke jingkieng barim bat hagjingwan ki bor penyat district kisalap ba kini ke jaka kalong ke bitnat ba ban penlong kum ke tourist spot nolor kita thu banakaliang kesnong nong lat lingba ke executive committee kiladap ban perkhat ban pli pat ba no ya kani ke jaka kum ke jaka jengok kai perthai haringkat ke jingpli ru ya lightly ki jingkien ke bladap tei bat an pli pat ba no hakal lai photarek ubnai jemmang arja arpun rio ban kentiu ya kani ke jaka kum ke jaka jengok kai perthai ke bathamai hakani ke thai nade I ba ap kana west thaba nade I secretary jongka VEC chnong nongan hagajisha ni persang ban kidan kini ka jingking syapo kaba ladkut nadu kini kisnam arajar arpu arplai tene kadena kata kadau ba halor ka jingkut kani ka jingking nila persang ban watlat wat jingrap na kiliang kibor jong ka sorkar kata kalong na po jong ka blok nang ta ni lokal MLA nang ta na ka na Madam DC jadin hajin sang poi perkhat bat ngimda mudur hiru ban promote lane ban kentiu kani ka jaka saka tourist spot jadin ba besar na po DC office ilwan ban page ban jungo ya kani ka jingking ka jungi ka balat kut alor kata benta ba ipoi hakani ka jaka hadin ba ipoi kani ka jaka ong yangi ba kani ka jaka kalong ka jaka ka ba kham iper bat ka ba kham internet kedairu ka tham ka ba spo jong ka like domorok na kata kadau ba iong ba ya kani ru ngin promote nang kentiu no jaka tourist spot alur kata ka benta niru ngilasyoku ya ka ba isar ila ong ya kata den kata ngisayo ya kini kijing tray ban pendep ya kini kijingking hapo bro likely but nila pankre ban teiro ya kini ka Viewpoint hang ne jrong jong ne ulum but mentang nang don hapo kijing tray ngimpat la ban pendep yang nasayo ban pendep but ngila persang ro ban bu ya kini kijing tray kum sifline ropwe hadu menta kiniru ngimpat pendap na kirang don hapo ka pedang kijing tray tang kawai kalong ba ni nakaliang jong kasnong nonglat lengba ka executive committee baru kawai lambat ka office body page ye kini kijing tray hangne nilai perkhat bat nilai rai ban lino ya kini ki berlai tili ki jingking ke bangi nilai ban pendap ha ni tayo ban me ban sawan kata hakalai pul tarik benta ubenai me ada cara pendreu kita kidai ki benta kebangi kum kisnong ni kwa bakani ka jaka jongi hangne kadon ka jaka ka ba na ban ong ka ba kham itnat ka balong satrai jong kani ka lai dom markham kalon kidon kini ki wa kiba ka umru ka khoj smur klip ha nakta ka benta nakta ka daw ni
kwa bakani ka chaka chungi hang ne ro kan long ka we naki terus spot ban kenteu na ka bentai kinawan chung kai but kalong ro ka chaka ba pangat ha ka ba kring bha yaki mawan pikai but kal balong hasnda but kani ka laidom markham nak ta kadau ni kum kisnong lengba ka executive committee ngilai rai ba ngin penlong no yakni ka chaka ka we niki chaka chung kai yakni ki jing tre yak bangi la yo ban pentre menta kadai lengba ka MBDA convergent bat ka MG na kata kadau ngidang don hap deng ki jing tre hadu menta ngim patla ban pendap lu dia baro kini ki benta bangi ban tre kum lu poin yang ta usif lanjing niki lightly pade ki jing tre yak bangi yo ban pendap nila penkre ban plino hakani kata yo ban sawan kita kidai ki bantai ki balengkot ya kan ko banyak tu api bilang lebih poin ta abi dai berkata kini kejakan nandu mensua kadai kejakan jong kakur lengdo nolait kadai apo ka rikhain lengdo nolait Badi kini kejaka nadu mensua hadu menta kalau dai kanong ganti jong kaku lengdo lagi apo jong kajing pe jingkmi ya kini kejaka da kasno lagi hadu menta katau kebening kong ya kalong ba ko abad kentiu ya kini kejaka na kebenta kini wonjong kai kebangyo ya kata kalong ba kajing mentoy na kasno katau Kikun hapo jong kasno katau basyong basa hapo jong kasno kinyo ya kicing mentoy lengba kicingwan jong kipriu ban pej ban cimo ban shangai hakini kicaka kiwai tenat kicung yang ni ni kawai kanat man ai kalau syuta kumbulat ai kang mi kikun samla khamtam hapo jong kasno katau na kabanta ban kentiu ya kasno katau berkentiu ya kicing hadu menta dia kan kerjakan ngila sedang nadu ne senam arjar pasang yo ban sedang ban tray kini kilai tli ki jingking ke bangli yo ban pendap menta bat kini ki jing tray ki berangsa di hadu menta kila don ki wawan sangkai omdei tang ki khun khasi ki jongi hone dei ki don ro ki briu ban shabar kum ki ba najala asam ki balwan sangkai hangni kidon man kasni ki bawan hangni tenrei hadu menta kasni ki padon tenrei baman kasni kidon be ki bawan hangni jaka nam ta banun bikai nam hadu menta ni kidon kato kene ki ba mi kando bawan sangkai hangni namar kene ka benta ka bangi khot ka wa rilang remkla wa rilang viewpoint tin ri kadon ka jing pher khandiat kalong ba kibri ku yai lengba nang ni budai kiba wan nang te na like markham kipen pau bakani ka jaka kalong tu kawai ka ba internet ka badai satrai ka bang yo nadu na tanrai jong ka tega like do markham na kata katau ka kring bat ka bawan ra ye ki jing tanat jong kane ka jaka ka jungi hapo jong ka rikhan leng do ni ka shnong ni bar ko wai lengba ka executive committee lengba ka jing trilang bat ka office apo DC office lam bat sar video nilai penbet bat nilai ikut ban pli pai bano ya kane ka jaka ha kane ka live putrik mentau benai kata kalong ba hakani utayo bansawan di ni penbena ba nadu katai kasni live putrik ba kani ka jaka kanlong no bat kanlong si benta ban penbena sya ki benriu baro ki badon apo jong kari khasi jantia bat kat ki bala ban ui lengba kani ka jing tenat jong kani ka jaka bangi
la persang bat larai ban pelino yakni kecakan nak benta kum ka way niki terispat ka kane kecaka kadai ka jaka ka basha trai do jong katai ka laidom markham dumrok di kadai ka kane kecaka ka bagi ong ka markham wali warilang viewpoint kabadai kabana syapo ju kabana sya du syatenrai du jong kalai dom markham kabangiyo banyu ilang ba kendiang silu syatei sejurong du jong lai dom markham i ha du syatei serum du kadai kecaka jong ka area bat kadai kecaka jong ki breu po jong ka snong nongat ba penon kam banrep banriang ya kene kecaka hadu mentah meneh na kabenta kata kabenta kaba ngikum kasnong hadu menta ngimpat perkhat pat ngimpat ya penbej ban bu dakano kanu ka dor ban sim kum kaba entry bayrong akan ka hadu menta nang supply bit kum tu kat ki bawan niyo tang ki comment na ki non juk ai akan ka ya hadin jong kanika live utrik ka kasnong kan saya perkhat ki ba kadeban le nami syakmat Shushu ulay tu bahagane ka jaka nakalyang kasnong kidang tay ya ka viewpoint bat ru ya ka zipline rope way nalor kata kasurok kadang day da kasurok khendo bat kidang yai persang ban wat lat wat lenti ban yo ban penbha ha kabedai bat ki jingduna kane ka jaka kidang kalong ka jingisha ba namar banginang sedang menta na do uni usnam ajar pusan ngeli ban sedang ban trei kini ki jingtre di kajaka ka balong khampaji khendiat na kasnong la kumno ka jingchingai nang ne hadu kasnong nonglai kandon kumto kilometer sedang lai kilometer e di nomor kata kadau kalong ba kini kajaka kilenti khamtam kilenti kesenkin ke bangi penon kam ban wan sedu sini kidang long kimpat dabha kanong long tang ka surok piai kijat mangila ban ong ba surok khendo kumto di hamtam ha kapolio ngang sam jing e banwan solution ni ndai ladang yo ya kane ka mariang ka ba rang kumne mila banwan sini tandai ba kapor ba slap ni kham sam sitam marki kali ru kimla banwan solution ni dia ka kham jai dia nak kata kada kolong ba ngidang perkhat bat ngila persang ban nang penbahas suki kene kajaka khamtam habede bat kilinti sinkin nak mta bingyo ban poi hadu kene kajaka habede bat ki lenti sinkin khamtam habede bat kasurok ngila persang ban panjirap nakaliang ka pilodi di hadu menta ngimpat yo ai tenrei ba ngikerman bangnan yang syakmat insiyo ikni ki lenti kabang ngila yo ban pan jingrap nak liang jong kapor jong sorkar bide berka lenti kasaki Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya